hakanegi ukrish Bakhuid tongin duai nagabinda keinga sen Nyngkong ekwila pariong bad pinro sosyang kadbingot kikun kamtam nabinda mieltila meri barake yagasngi kha mindagasngi tuairu nagabinda kasngi kha jongi Joanita Caroline Marbania tuairu nagabinda Matteo Robert Kriam barake yagasngi kha mindagasngi ni tuairu nagabinda Balahun Mary Karsati barake egasngi ka mindagasngi duairu nagabinda bala pindengen kriam barake egasngi ka mindagasngi duai nagabinda idalang lawai baron hapdenge jingshitam haka hospital by nyo jingoi jingkhya duai nagabinda airihun kongdup ban yo jingoi jingkhya duairu nagabinda kajing jatai pam chukut minsiam jongi Linus Karbani Agustin Karmau Skola Karmau Alfaius Karmau Dai Borlan Veronica Bar Aristar Karmau Isim jing lai stang mas Bakhuid no bar lai spark sapua. Lai spark sapua. jingang nu jongi ki jing tumu jongi nginang duai nagabinda ki kinna baro badon hapdeng ki exam ni duai ru nagabinda ki bapangi pashitam bad baro ki bangila bu jing tumu ha kane gi ukrish Bakhuid pawinang kerku kardo yengi daga bor jong ki jing kine Bakhuid jong Jesus Christ ha kerteng upa baru khon baru mensiam Bakhuid amen ka jinga e jongo trai jongi Jesus Christ Bad ka jingi jongo play lem bad ka jingya sulak jongo men same Bakhuid kindon rain khan but pi barong Bat Piro ko himen ko para tong sange support ban pan map nagabinda kilai jongi nagabinda ki por baro ngira klet ya ublay nagabinda ki por baro khabangi klet ya ka jingkui jongo play hapo jongi nagabinda ki por ngira shetkala ya ka ri jongi ya ka jinge jongi katbangi sngo na ka jimpule na ka kitab makabi bonsi nishat kala ya jisu da ka ba klam kitkia ya ka kamaram jongi ka jingim jongi na pan bor na jisu bangin dup lang ki bayan scam na ka binda ka jinge ha kano ka jinge but ha pedeng kano ka jingale persha Kotrai Jisu pen kuid yengi dakas namba kardor jome na baro ki pop but pen skem yengi haka jinge nga plam au play button board no pada happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jimper ka da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ki jingle palar jonga da ki jingle palar jonga da ki jingle palar bakraw le jonga Namar kata na karpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa ka tisoti
ya kiangen wat kiri koi badia pi ko himmen ko para benduai nagabinda jonga au trai ublei jongi ublei badan bor bar unis ne yangi barandala ma piki pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Dragon that will play is Sngi. Dragon that will play is Sngi. Krishna, oh Krishna, Lodang penim jami penim yangi. Dragon that will play is Sngi. Dragon that will play is Sngi. Krishna, oh Krishna, Lodang penim jami penim yangi. to nginia duwai ni duwai nagabinda paharu ke jing tumo shime jongi ni duwai nagabinda ke jingeta ke jungo trai man ka kelik ma jonga jingim jongi ker duwai ru bau train kerku baro ki kinna badan hapedengi exam ba kumjure ke jing tumo baro ka bangi buha ka matu jisu kalong ka basa iso to ai hangi ni karpat ko trai ko blai jongi bangin kemen barabor ha jing shakri yame naba ka jing kemen long kabapura bad kabane ladangi shakri kalam sange ya unongai jong kie baro ki baba dau trai jongi uji sukri sukun jame uba im bad sen sha renka badme ha ka jingelong kawe jongamin sim Bakhuid uble junom la junom Amen. Kajing pule naga kitab Nyngkong ki makabi. Ha kito kisngi lami uthiet bapop u Antiochus Epiphanes ukhon jongs em Antiochus une ulalong ukoidi jamin harom ulas dang bansan shar hakasnem kabashispa laipau hinyau jong kahima kikri. Ha kito kisngi lami na Israel kibriu kibale bean bat kilayalam bakla yabon kibriu ki ong yangin yalet bat yate jutang bat ki gentle ki basyong saudong jongi namar nado bangi layaklat naki bon ba ki jinjar kilawan hap halo jongi kani kajing ai jingmut kalapin sngo bhayaki bat katto katni naki pat ba kidalet shongshit sha usim bat usim ula ai bor yaki ban rakhe yaki dostor jong ki gentle kumta kilate kalimpung yale kai ha Jerusalem kat kum ka dostor gentle bat kila wengno yaki dak jing ot share bat kila lendat yaka jutang Bakhuid kila yate lok bat ki gentle bat kila de yala de ban le bomman teus em ula tho shaka hima jong u baro kawei baki brio baro kidei banlong tang uwei upat but ba uwei udei ban eno no yala ka dustur ki gentle baro kila priang yakata ka hukum usim wat na ki Israel bon ba kila priang sngobha yakanyam jong u kila knya ha ki blei thau bat kila le sang ya ka sabat ti hakasngi bakhat san jong ubanai kislem hakasnem kabashispa san sauphosan kila penyeng ya ka blei thau ba isat met halor ka duwan jong ka jingknya thang kila teiru saki duwan keleng saudong kishnang judia bat kila thang dhok haki dwar yeng bat haki surok shnong yaki kitab jong ka an kibalalap kila tar lingkhot lingkai bat kila thang dakading lada kilap ba uno ubriu udon ya ka kitab jong ka jutang ne lada uno udang bat ya ka an karai jong sim ka penrem ya uta ban sha penyap
Henry bon ba ha Israel kila yengskem bat kila rai hala ka donut ban ombam ya ka jingbam ka bom khot kila jet ban yap ban ya ka basha pen bersi da ka jingbam ni ban ya ka bale sang ya ka jutang bakhot bat kila sha yap bat ka jingbitar shla ka bakraw kala hyar halo ki Israel kaktin jong trai Isango yau play. Number Praspa Arkupra. Praspa Arkupra. Jingka pertai ong utrai uno bapu dia nga undon ya kajing jong kajing haleluya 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 Utrai undon rengkat batpim Kajim puli na ka gospel Bakhuid kat kumhulukas Kalajia habau Jesu lapoi hajan Jericho Baladon uwe ubriu uba matla ubalasyong harur linti bad uap krong Bad habau layosngo ya upait ba yait hang nangda Ula kili kai kabalajia kila yatu ya u Jesu na Nazareth udang iait han nangne.
Te ula pertajam ko Jisu ko kunu David to isne ianga. Te kita gibayad hakamat kila kendait iawu kila ia ong iawu ban ngabjar. Henry ulanang kam pertajam pinban. Ko kun u David to isne ianga. Kumda u Jisu la sange badula pa ban wan yalam ia uta umat la sya'u. Barenda ula wan hajan ula kiliyawu pikwa bangan le ayu nagabinda jompi ula jebab ko try ay bangin la ban yamak imak te u Jisu ula ong hau to imak kajinge jompi kala pin koit iapi barmar kumta ula imak badula bud yawu uda pindon burom ya ublay badbaro ki paidba haba kila yo i yakata kila yaro ya ublay ka gospel jong utray Katira emek Chris. ko himen ko para beyir ha utray Jesus Christ naga kitab Makabi ngiyos no kajingi kai kabakongsan nagabenda jongi kamdame nagabenda kanega juk lese ka kitab Makabi kamdon ha ki Bible jongbon mod ki kinhun kristan namar kimpidia Henry ngideben sontu kane kalonga kitab bala persad mensia bala kain lang bad ka canon jong ka Bible namar kat kane ka jim persad ublay kawan shangi lemba kane ka kitab bad kay ka ba kahikai yangi minda kasgi kahikai yangi syapanga jimma jong kane ka juk Tentang yusno syapang ka kana ka kren naki brio syapang uwi upay kaway kaniam haka pertai. Bad ngiyusno kum kane ka jingjia kalajia haka porjongo Antiochus Epiphanes. Bad kaktino balay ka ong uni ulang koidi. Kaya ka jimma lada ki koidi ki kerlalong nong sensyar jongiri jongga pertai. Uni ulang koidi ha dak ha ke patok jonggi rom. Bad uni ulang mi badu kerlalong em. Bad ulalong uburyu let's say ubalang ban kering bun ki buryu shaw. Namar ki koidi ki tip kumno ban kering. Nama kata kadang ni kot ya ke beriu ki koidi. Badu ni uberiu usem ula wanra ke jing sensyar ka batemai kai ka bajia haba ula stang ban sensyar wat yaki ki kun Israel kila stang ban Lait-ïa snok tilang badu. Bad kila terwa ya ke jinge jongi bad kila terwa ya ke niam jongi ha ka ti jongu. Te u koidi ustang ban kedau yaki kumno kideben mane. Boduni u koidi usem ulong u koidi ulong sem menda ulastang ban sautan nat ya kata ka jingterwa. Teng ni ki kristan ru ni don kanega jimma. Tente napadeng jongi banget don kibru ki bawad ya ke jimmen doi shipor alpor bakilait bandino yala ke jinge kidon ki balait ban di yala ke jongga nongrim jongga jingim lese kila bandon ki brio ki ba wad ye ke jimman toy shi por arpor hapadeng jongiru ki bakwa ban pensngo ba iki brio dak ba pensngo ba iki brio ki mud ban yo ya ka ba kitram ka ba mud don bun ki brio ki ba kloi ban di ba shetkerla wat yau Jisu kum Judas hapadeng jongi minda hagenega juk ka ba minda katcha bangi peit ngilaban yo I kum ganega jinglong haki brio
Namar baro ki bangit omde ba id ya ukris. Baro ki bangit omde ki ba burom ya kaktin. Baro ki bangit omde ki ba kongu ya ka hukum. But kini ki beriu kila le ayu kila le bandino yala ujung upait yala ki jongi himmen ki para. But let's say ngila banong kiba te ya ka lembung jingela kai. Hagini ki porngi yosngo bongi jingya karan halor kaneka cherry blossom festival hame halaya. But don bongi kristan babha kila ong bamde ben perlong hakas ngiu trai but kan pindut ya ka jimmane bashisha jungi. Don bongi bam yosngo but kila pinyait bait ya ka taga kam namar kila wat ya ka jimman toy. Let's say kiyong hana kadne ka jimperlong kalong nagabinda omde nagabinda ki kristan henre nagabinda ki bru ki bawan nabar ka state. Henry ngi ben soto yaka jilla jongi kalonga jilla jongi kristan bangi don halake jongi jimpeniaid kumgi ju namar ngi tip katsabangi peit don bun gi jaka ba bamde ki kristan ki ri bamde ki kristan ki peniaid kat kumga ain jonga niam jongi but kim sha yano ban tu klaria katakam nakataka daw ko himmen ko para ladang im perking yalade halaka jonga nongerim jonga jinget kinsawan ki nongshun kiba penchot iya ka jingai jongi kumbalajia tik kumbalajia haka jingim jongi paid Israel lemba une u Antiochus Epiphanes ulayo kabu Ulai shim kabu haba katto kadnongut ki dekot na ki paid Israel kilalait ban terwa yalade badula kamen hadu kata don bun ki kristan kiba mina pedeng jongi kiba terwa ban mane ye kiblai tau don kiba terwa ya baro upaid hakakti jongi nongshun kumne bad kite ya ke lembung jingelakai ki kristan ki batte ya ke lembung jingelakai ha kaba pinken ha kaba lebe ain ki don ha ka jimma don bon ki kristan ha ke ne ka jukka ba minda ki perlong ya ki lembung jingelakai wat ha ka sni utrairu don bon ki kristan bon ki kon samla jongi ha ke ne ka jukka ba minda ki perlong ya ke lembung jingelakai ha kaba ino ya ukris hakaba lebe ain hakaba pinken ya ka hukum kai ka bala jia hangne haba kini ki briu kilale kai ka bajia kilastang banate jutang bad ki jendil bad kila lese namar ba ngilong kristan ngila dono ya ka dostur Tekila stang ban pinne ya ka dostur da ka balle be ain bad kila pinjot kila kloy ban wat ban tar ya ka jutang kila kloy ban jin pinjot ya ka bible kila kloy ban pinjot ya baro kita ki temple kila le bersi kila pinja kiliya ya ka jaka mane uble but kila penni yang penban ya ki daki shin jongi blaitau hakari Israel ha juda baro kawai but kila pendingit ya ka jingko jangari kila pendingit ya ka jingko janga jaka kila pendingit ya ka jingko jongi bangit kila pendingit ya ka niam baro kawai da ka ba kongo da ka ba yasolang badus da ka ba yasolang badu nongsen shar Antiochus Epiphanes ukoidi jongi rom kane kalonga jimma kaba ap yangiro ladangim snos kusiar haka jingim jongi haka jimmane jongi baru ki brio ki ba wan kershan yangi kimde ki paralo baru ki brio ki ba les nobha yangi kim don jingmod banyada yangi Dina kata daw ko himmen ko para ngiriben kusiar ba hakane ka jukka ba minda lese don born gi Antiochus Epiphanes saudang jongi ba aptap ban pinjon ya ka jinge jongi batukalar ya ka jimpinyat
jong ke jingi do Chris. Don bun giberiu kibakwa ban pelong uwe upai bat kawe ke niam ha ke perte bat ngiha ben huziar ba ngide ben duai lem kom da en sapoi ka por lese ngim don Bible shu ha ke ti jongi kan sapoi ka por lese ngim don ka ain ha ka jingim jongi lese kan sapoi ka por ngim don jing lait lu dia ke niam namar ke jimbakala jongi hi Ngi ki Kristan ngide ben guziar ladapid ngide ki nong sensyar bamde nong sensyar ngilong Kristan Nyngkong ngilong Kristan Nyngkong bad ngide ben id Nyngkong ya ujisu na ke jingi du Jisu Kris kade ben mi ya baru ki kam jongi na ke jingi du Kris kade ben miru ya ke bor sensyar jongi na ke jingi du Kris kade ben miru ya ke hoka sort jongi lem komda ngirungin setkala yala kari ngirungin setkala yala ka jila ngirungin setkala yala ka janggadniam kumbala jia haka por jangu andiokus epipanus tongin long kiba susiar bar sumar iya ka ain kongu iya ka hukum sumar bha iya ka jutang bad ngimde bente iya ka limbung elakai haka ba pinjot ya ka jinget bad ka jing shakri ya utrai ka sabat kalonga sabat ka sngi koit kalonga sngi koit sngi utrai kalonga sngi kabakoit bad num pinja kalia ya ka jing koit janga sngi bakoit kalonga sngi bakoit jongi menda kalong sngi utrai bad ngide ban kusiar bha na ka ban ngop ha kano ga jing siniu lese kan sawan hadin ya ke jingjot kabakam shirke kumba ki pai Israel ki layomad haka por jongo Antiochus Epiphanes nginduai na kabinda gari nginduai na kabinda ka jinget ngiduai na kabinda ka jilla bautrai unyara unsumar yangi nakipor shakipor na kano ka jimpintingit ya gari bad ka jinget jongo jisu be it karku kardo yangi yada yangi sumar yangi nakaban pinjot yaga jinget bat ka jingit bat ka jing shakri yame karku kotrai jisu bangin light naga jinglom matla bangin yait barabord ha ka jing shai ka jome enyaro ya utrai jisu Kris Chinam lai chinam amen. ko himen kopara tongin pla ya ka jinget ka jongi nganget How they how to bor boro how to name ka kendo pan ha jisu Kris pun mamarwe jongu utrai jongi yau bela pun na memsim bakui yau bela kana ka Maria tesoti bela shale ben ho Pontius Pilatus la sanar pna yabu la yap la tep yabu la kya shaki baya ha sngi ka balai la mi pan ki baya Ulakio shabene, ushang shakamon uplay upa badon bor baro. Nangda unwan pahat ben bishari kibayin bat kibayam. Ngangit homen siyam Bakhuid, haga balang Catholic Bakhuid, haga jingya silo kirikoid, haga jimma ikipo, haga jimmi matado, daga jingim bam jikut. Amen. Laispa nyepusa. Laispa nyepusa. Kapliang lembadu punya ladang ngawan terbang kajingim jongagan long kajong bibi ujongan kum si jawa
ya duai ko himen ko para baka jingkinia janga ba jampi kalong ka ba priang hun ha ublei upa ba don bor ba rom to try ding jing knyang ji jong pi na ta ji ro ro mo ka jing jong ka ji man toy ni ba ka ba ko pui jong ba ro wei to ai ko try ngi karpad baka jingai ka bangi terwa ha kama ka burom em jame kan man ra hangi ya ka jinga e banai tilut ya lade hame but kan penyo hangi ya ka jingkamen ka bane shijuna dak ukris utrai jangim amen utrai undon rengkad bat pim rengkad bat pir to kentiu ya la ki donut ikin tiu ya ki shau to ngai ngu ya utrai ublei jangim ka shong hok bat ka dei dashisha kalong ka ba shong hok bat ka badei kadeti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam jikut namar wat lada mem don kam ya ka jingero jangi penban ka jing sngu jangi kadehi ka jingai jame namar ki jingero jangi kim penyare ye ya ka jing krao jame henry ki arab yangi naga benda ka jim penim lemba utrai jangi u Jesus Christ bat kumda rengkat bat ki kin hun ruai jangi angel ni ro yame bat ni pen bana da ka jing kamen nagabinda ka jimpen slay jung men siam Bakhuid halo jungi jimpen slay temai pat ni duai nagabinda ki kinna badon hapatengi exam ni duai nagabinda ka jilla jungi nagabinda ka ri jungi nagabinda ka jinge jungi pangin imbara bor ka jimpen slay ka jung men siam Bakhuid dashisha melong Bakhuid ko trai katmei jong ka jingkhuid barom namar kata ngi karpadia me ta pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen sim jamme kum ka umje halo jangi bakin karlalong yangi kammet patkasnam jangu trai jangi u Jesus Christ ha ka por baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu bada ka ba aingu yame ulakdia yahu badula ai halage sinran u om tu shim bat to bam na kanepi baro na mar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti na ka venda jumpy Hakaju kiru kamendal alaya bam ula shim yaka kuri badda kaba aingu biang yame ula ayaka halake senran u om tu shim batu dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang bate mai bad bam jikut yakaba penmi nakabenda jambi bad nakabenda kipabon nakabenda ka jimap yakipop tale yakane ban kan mau yanga Kasnam bakardor jango Chris. Ta pen kuid yangi. Pen kuid yaga men siam hadim pen kuid. Pen kuid pen kia yangi. Yada yangi na ubamen. Kajimaya jong kajinge.
sin bagi Kami tidak akan dikaburi. Iben kata senyap trong dekora. Kata Namar kata, ngi ke bapen menda ya ke jingia bad ke jimmi pa jangu, ngi tarwa hame go tra ya upo janga jingim, bad ya ka kuri janga jim penim. Ngi da aing wai dem namar mela nyu yangi ke babit ben ya kama jamme bad ben chakriya me. Da ka bas nge verit ngi kar padia me, bangi ke bayo binda ha ka met bad ka snam ukris, ngin long ke bela penya tele kawe da umen siem bakui. Takan maho ko trai ya ka balang jamme, kabela priang hasatala ka perte, but the penjana ya kaha ka jingid, Renkat badu Francis upa Bakhuid jangi, Wilbert Marvin Bishop jangi, but baharu ki lingdo bat ki rinium. Takan maulem ro yaki himen ki parashin rang bat kinde, ki bela yotia daka bakurmen ya ka jimmi pad, but ya baharu ki bela kladno ha ka jingis ne jamme, to pediang yaki shaka jingshai ka kama jamme. To isani yangi baharu ngi kar padia me, Renkat bat kamaria teisoti Bakhuid ka kami jangoble, ujaso Bakhuid kurim janga, कि apostol Bakhuid, वो Francis disease Bakhuid, but baharu ki rikuid ke bela penskuva ye me pateng la pateng. Ngilong ki papit ben yo bin talem ha ke jingim bam jikut, but bengin ro but pendon buram ye me da ukurn jamme o Jesu Christ. Davu lembadu badhavu, kallo hame ublay upa badon bor, ha ke jingelong kave jangamen seem Bakhuid. Barok keburom bat ke jingero, jinom la jinom. Amen. Ko hemen ko para tongin duai nagabinda para ke jingdon kam jangi, jingtumo jangi, iduai ba kari jangi, ke jilla jangi, ke parthe barok kawe kanang imkuit ha ka bakin mau ya keburom bat ke jingi dublai. Kopa jangim, wa habling ka Bakhuid ka parthe jangi. Kan vain ka gima jamme, ka long ka mon jamme, ha kan do kumbaha bene. To ai ngi menta ka jimbam jangi ka bahala kasni, batama ngi kring thang jangi. Kumbangi rungi map ke beles new yangi. Padwa delam yangi shaga jimpan shoy. Dre ta plait ngi na ka basiniu. Ta plait yangi ngi karpat ko trai na ka jing siniu barra. Ha ka jing spoon jamme, to ai jing suk jing sign ha ka sngi jangi. Knam bada ka jingarap ka jingis ne jamme ngi light bara bona ka pop ban ngi yo jingeda na ka jing jinjar bara kat bangi dang up ke melendia ka jingarmen Bakhuid bat ka jingwan pa jungno penim jangi o Jesu Christ. Namar ka jame ka long kai ma, ka jame ka bor ka buram, chinom la chinom. Ko trai Jesu Christ me ubala on ha ki apostol jamme ka jing suk nga yi happy ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi Henry yaga jinge janga balang jamme, bad ha ka jing spoon jamme, to ai ha ka yaga jing suk, bad ka jinget le kawe kat kum ka mon jamme, mame uba im bada basensha, jinom la jinom, Amen. ka jing suk utrai, kandon bada bo rengka bat pim, Ka bat piro. dap da ka jinge do Kristo ngini ai ngut markelia. Go kun lang bro. Kami tak dibawa percaya, dosa selayani. Oh, pulang roh, kami tak dibawa percaya, dosa selayani. Hakami ukun lamboro jango ble, hakami ubakit na ka pop janga perte. Sukito ke bala kor shaga jing kawai jango kun lamborot. Ro kadrat ngam long besang hok paman ro ko ka yeng janga, ka de shong tong ka tin ka sim janga ka chya hi.
Saan sepakat pra. Sngi kami da Sngi karko kardo ya ki kinama ro ki badan don happening yaksa baginang yo jinga ege jingur ko ka jome ben slay ki barro ben dagen ki barro ya da sumari ni barro ai boring ko Jesu daga bor jome hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah Tong in near the wine. Ngilayok pediang yaga jingai janga jimaya bakentang but nikar padrit kotrai bakita ya ki bau kun jame ula hukum yangi ban le ban kin mau yewu kin yarap yangi ban roy haga jingit da ukre so trai jangim utrai undon rengka the pim blay badon bor baron karko yapi uppa barukon barumen sim Bakhuid yalisuk ban pen bana ya kubar babha jangutrai daga jingim ka jompim Nomor Sanspa Laipusa. Sanspa Laipusa. Yaga
si Bakhuid. And your right, you try Jesus Christ.